ha ki nongkyrshan ka jong u, u ong, nga la bakla ba ngam ïakhun election naduh mynshuwa. Ngam sngewthuh, ngam tip ïa ka jinglong ka jingman jong ki briew jong ka Mawshynrut. Lada nga tip ba ki briew jong ka Mawshynrut ki bieit haduh katne katne, nga la ïakhun ïa ka election naduh mynno, u ong. Ba pleng ki nong Mawshynrut ki donkam tang ïa ka pisa ha ka por election. Um donkam ïa ka roi ka par. Kumta mynta shano kin lait, mano ban kyntait ïa ka pisa, ngan thied beit da ka pisa ha ka por election. Namar nga sngewthuh ba ki briew jong ka thong ka thaiñ ka jong ngi, naduh thaiñ Maram, ki thaiñ Nongtrai, ki thaiñ Maweit, ki thaiñ Ngam, ki thaiñ Garo, ki dei ki briew kiba bieit, u ong. Namar ki kwah tang ïa ka pisa. Bad mynta ki da pyndonkam shisha ïa kata. Ki ïaid sharum shaneng. Ki kit da ki kiad, ki kit da ka doh da ka dohkha, pynlong jingkhawai ban pynshisha ba ngi bieit, ba ki briew jong ngi ruh ki boi kum ki dkhiew. Haba wanrah kiad, haba wanrah doh, wanrah dohkha, na ka bynta ban pynlong ka jingkhawai ka jong ki. Ko ki paidbah, namar kata sngewthuh ïa kata ka jingkren jong u rangbah. Bad kaba sngewsih shuh shuh ka long ba nga ban arsien ba u rangbah um da don than ka jingkitkhlieh na ka bynta ka dong ka thaiñ, um da don than ka jingïeit na ka bynta ka dong ka thaiñ. Hynrei u kham ïeit ïa ki mynder ri, kham ïeit ïa ki bar jylla, ha jaka ban ïada na ki bar jylla ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ki bar jylla mynta ki kmen, phi ïaid, phi leit sha Shillong mynta, ki bar jylla ki ïaid pynheh shadem palat ban ïa u trai shnong. Balei ki ïaid pynheh shadem? Namar ba la don ka stieh bad waitlam ba ïada ïa ki. Lada um don nongïada, ngam tharai ba ki kai, ngam tharai ba ki ïaid pynheh shadem kumto ha ïew ha hat. Te kumta nga kyrpad ïa phi ki para shnong ki para thaw jong kane ka constituency ba ngi dei ban pyrkhat bad pynleit jingmut bha. Bad shuh shuh ha kine ki sngi phi la ïohi leit sam ïa kata ka skim nongrep ha ka kyrteng jong ka Focus, bad ka Focus Plus. Ki leit sam kylleng sawdong, ki leit sam ïa ki sniang ki syiar khlam, kiba la don lypa ka pang khlam. Bad 10 tylli ki sniang phi don ha ïing, phi shim uto uwei, la ïap lut kito ki sniang ki syiar jong phi ha ïing ha sem jong phi. Te kynmaw namar kata, nga ïathuh ïa phi, balei ba kim sam ïa kata ka skim nongrep ha kito ki 2018-19? Balei kim sam ha kito ki 2020-21? Balei ki sam ïa kata ka skim nongrep ha une u snem election? Nga ngeit beit 100 poh 100 ba kane kam dei ka skim nongrep, ka dei ka skim election ban thied vote. Ban thied vote da ka pisa jong ki nongrep. Hato ka don ka hok? Hato ka sngewdei? Bad shuh shuh nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba kane ka sorkar, kane ka sorkar buh mawnongrim. Kane ka NPP, kane ka NPP buh mawnongrim.